Kabenta bangan keren kalong na ka gospel yung Marcus kalenong ka bakan riu bagadukot ka bakat saw ter. Kabenta ka ba Jesu keren kalong Japan ka the great commission lani ka jingphah ka ba khraw ka jong blay na kabenta way pa way riu Mawlynnong ban ialap ya ke gospel syeki ban riu baro. But kapenta ka baningkong ngiyo iyang ni bau Jesu udumok ya ke jing bom ngai bat ke jing donut kisenron hadin te ulapau hakita ki khatway ngodi kat ba ki dang ye shombam na bau Jesu andau la yap aloding pna ula mi pat na jingtep andau la mi pat na jingtep la don bala yutu sheki senran u Jesu udan khat ar ngot ki senran waite ula penyap no ilati namar ula jid ye gaspa ban ya u Jesu Christ kumta ula pau hakikat way ngot but onda ula pau ula dumok ye ke jing bom ngai ba ke jing ka donu joki namar bakim ngai ye kita ki balala yo iya o hadin baula mipat kabenta kabaningkong bau Jesu ula yap aloding pna latak no yo uha jing tep hagasgi kabalai ula mipat na jing tep kajing mi pat jong Jesu na kajing tem kadai kajing ya per bak lebak bat ki play jong kane ka pertai om dan play ha pertai ki ba yap bat ki ba mi pat Muhammad Ram Krishna ki wei pat ki play jong ka pertai ki la yap ki sa ha jing tem ladang impai sheki play lani kita ki jingkinya ki bala kinya na marga pop jo breu lada deu blang sier masi ki paro ne ki no ki jingkinya si sil bla kinya kala yap kila dap ki mlashu ban mi pat henry uneu Jesu ubala yap alo ding pna ubalong ka jingkinya na marga pop jo breu ya ka bau play la pha sha ka pertai bau no bangai jau Jesu nyo ka chingim bam chu kot but ondau la yap aloding pna la tem yo but umi pat agas ngi ka balai but kani ka ching mi pat yu Jesu kala penlong wadi ki senran ro ban artatin namar ompat judan manom mi pat na jingdem ubalaya amdan hochwai gani ladon ulas ras mau Jesu la pen mi pat yu habau ladon sauski habo jingdem henry utai ulang kenya jo blay lane ukon jo blay ubaknya na kabentang ka pop jong ubreu ubadai ublay ulaya baula mi pat na jingtem but they are Lord kata ka jing mi pat jo Jesu na ka jingtem kalau wanra ye ka jingkala ye ka pertai baro kawai baro baka jing mi pat jo na jingtem kalong ka jingkermen ya ka pertai ka jing pen im ya ka pertai baka jing wan jong Jesu syaka pertai ban yapan ban mi pat kala pendem no ya ka plan jo blay bau no bangai au neu Jesu un yo ya ka jing im ka babam jukot hadu bau blay la kentiu ya ka kerteng jong o si jrong ka kerteng
bahaga kerteng Jisu ki khosiu kin dem kruk haga kerteng Jisu baro kita lingin pla haga kerteng gadong Jisu baro upriu lane umran lane ki angel labeneng lane kita kits im jong ka pertai kin pla shana ban ong bo Jisu de utrai tongin ong hallelujah kata ka wan na ka bor jong ka jimi pat Jisu Te komta kini gisran habaki artatin u Jisu dumok landan nang jopi ki ba artatin ba Jisu ulaban le ki kamba Jisu dumok yepi dumok ka bomor kumno bau nong hey memdai ban artatin ya ka bor joblay kata ka ki jing dumok hey what sa ka do ka ju ka jing dum hey what money yaki way pat ki blay na laro kon jangau Jesus Christ yakabong play unong api hey what are the din bo Jesus laban pen kya yapi hey what are the din bo try Jesus laban pen kaladur ya kejingem jopi what na bau la yakula mi pat on le kumta kata kadai ke bo play undumok yapi but kumno pin juba bo play undumok habo play on kumta Piabanong ablay maam no ikipop chonga ablay ngan ngay no menta baros kita ngan kit hilang jikit henry menta ngan kit ngan IT no shame ladan go way ke jing yitu kana kabong kumni ladan go way kalom kami kabala kit jingkit shibun ba haga kli jongka kalechi jakayo onda kan san lawan ka kali Bat kata kadai ke mini truck kalau wan hantar lenti driver ula sangai ula isnai palat ye tak kami kalong kami bawang kiu syong hakali nda kala kiu hakali ke syong sekete sedin syaprangi ong ke pra truck sedin bat ke bat hitriang ke kit ye ke jingkit kumne nda ula yai katu kani kilometer ula sange ula petje kata kalong kami kakit hitriang ini ke jingket nang tawang mei balai pingkit ye ke jingket aga kali habang ala khot ye pi apo kali ban syong bu itu ke jingket syong aram kong em ngadang tarai baga kali kan kamsting ngani rap manga bangan kit ye kani ke jingket driver wong mei pis ngau tu bakala kakali kalau kit bat briu bat tiar bread no itu jingkit kalau bread hantai bat kalau syong aram hadu ban the poy station kada ngo kada dam kuplay sibone ngajat hachisha habang akongu ike ke bapiong ngan itu ipi ke ju ublay wan syaka pertai wai lau kun bat Jisu on to wana ngapi baro batai bakia ke jingkit ngan penjam ya pi henry bun ki priu ke lechu Jisu tang na ka banta ki wei bat ki dau kim lei ban bread lut ye ke jingkit bakia kim lei ban shani atli ha u kim lei ban ai ti lut ko badai banai teng teng ki ong ho la dau Jisu popel open em khun jong ngan ngai do la dau Jisu pen em ni ai lok jong la dau ker khu la dau le kamba kumbang akwa la dau pen kia ni jing pangan ngai kita kim dai ki rukom jingai kadai pen ban kom ke jingia pandor ke jingai kam dai ke jingia pandor ke jingai kadai ke bapingai namar bala ong agak tin joblay wan shanga bi baro batai bakia jingkit ngan penjam wan show bredlut au na dong shedong dai ban pandor Bun ba ki priu kim yo i ke kambau blay na mar ki pandor. Lada me pen kia yang ha ngan IT no asame. Kata ga dei ting pandor. Pi pandor haba biar dei dor ka bomot pinam la ban yo wat lada pi kwa eru. Ka jingai ga dei ka jing ai tilun. Ha ki chi Hebrew nong besau ko ong haba pilios ngau ye ka ktinu blay bat knyot lang ye ka ktinu blay bat ka jingai bat kumta ka kamba ka jia knyot lang bat kata ka jingai kabot ngai lang bat kata ka jingai kumba pi tep tesha ka pela
nang ta pithe saga shini arshamoy nang ta piking saga dut saga slasha piking katuga shini pimyo isu haga sha jopi pisyo snow tang bagatiang bat ka shini ka don ka dor ban pen sungtu bagatiang pimyo isu na pilaking ka jingay ka daykum ka shini kabamot onda ba pilangay pila kenyot lang ban ka ketinu blay pio snow ni ka ketinu blay nang ka pingat je ka ketinu blay ya ka ketinu blay ba ka jingat yo pi kenyot lang anta bat pinyo snow ba ka tiang pinyo I ki kamba blay pinyo I ki dakala ka jo blay pinyo I ki jingpalai lu jo blay ban ngong yo pi ka ni ka poru tongai aga ketin jo blay ba upen im ya pi upen kia ya pi ulang mi pat na jing te ban ma bigi pop chopi ban palai lut tong ngai ya ka ban aba bilang ngai kom ta pin long ubala like im na ka pop chopi tong in your ong hallelujah kata ka day ka chingai te kom ta ka benta ka ba arpan ang ni on daw la dumok di kiw la ben je ka jing ek ka do no joki ha ka kon ka bakhat san wong kum nei ula ongru aki to le che ka pertai baro ba to ya lap je ka gospel ha ki ben riu baro teu tau ba ngai ba yo pen baptis on pen em hen ra yo tau ba ngai on pen ram hadin ba kali os ngau kita khat ar ngot uchi so ngai menta ngong i pi to khile che ka pertai Kila siya pertai. Ban le ayu, yalap yigay, yalap ban yatu bau Jisu la yambau la mipat. Katakan ay ka gospel, la yatu siya ka pertai bau Jisu la yap. Nakabenta ka pop jongi, namta ka pop jongpi, ban kumta ka singi ka balay ula mipat. Onda bau la mipat. Ularu ya kaban pen mi pat ya pi ularu ban pen im ya pi ularu ban pen kia ya pi ularu ban map ya kapap ka sang ka jopi bat ya tu ya kata ya tu kata ni ka jingmot yalap kilat yalap bat uang kumno yalap hatu tang kasih hatu tang ne pung syerngan lene tang apori war bingi ka Bible ka YouTube ong to lecha ka pertai baro bato ya lap ya ka gospel ki benriu baro Jesus ong lecha ka pertai baro lecha ka pertai dan nyutli ki kontinen ha ka pertai dan ki kontinen ki bom dan priuru ki baduna priu henry lech ban ya lap ya ki Daki spadli kiri ke pertai, lecce kita kiri jong ke pertai. Daki hajar dali ke shnong, hapo mekalia, lech ban yalap, hapo mekalia, lech ban yalap. Kecing pediang ya kecing seng hang ni, kedai kecing pendem ya ketinu play banong tu yalap. Yalap siya ke pertai, siya kicaj pendriu baro, kar kasih, benar boy war. Baro lengam maram ubakran nagil jajantin baper layalap yaw Jesus syakito kibriyo baro kataga na ikaching tmo kabaw play pa yangi ngatuway badalakot ka na jingiaseng on don kibriyo ban kiban sakot yangi banong wan banong jingiaseng biyang haganuno kasinong lani Mawlynnong anong tengor lani adawki lani hakinungino kichaka nawet bat kiway kibakataga do anu jombi pidon jing skau kia ngikloy ban le yalap mapit ban kre ban pit diang pit please go ba in one ban yalap na mar kaning de kaya kaba kerki palat bagi don kam ban yalap yo Jisu ka Bible ko ong hang ni haba pialap le kumno ong ya kita ki breu ki bangai teu tau bangai ban yo pen baptis on pen him henry yo tau bangai on pen ram tau no bangai te ban pen baptis on the Bible
เป็นบัพติสกุมโนเป็นบัพติสแต่เป็นงามอมได้บรรชุตะเดกอมได้บรรชุกเวเดกอมได้บรรชุเทเดมกนคลีอมได้บรรชุสินไรนักเมนก็จึงเป็นบัพติสกมดเป็นงามหากยาวจีสูละเป็นงามหากก็จึงเป็นบัพติสจงที่อพอสตลละเป็นงามยากิตาหากบัดกตาก็ได้ก็จึงหมดเป็นบัพติสกบลองคุมกระจานกบลีพิกว่าบักตากระจานกบลีกันลองเศร้าคุมตามพิเป็นงามนี่กระจานกบลีหากร้องเศร้าอันดาลประเด็มยังกระกระจานดาพิลาเซยตุกระจานบลีกับละประเด็มร้องกับกลาเศร้าบรอกไว้กตาก็ได้กับตีนเป็นบัพติสกับบมดเป็นงามบันดาลมินังตูกะละร้องกะตูกะจานนากบลีกะลองกะบสาวโอ้พิลาบันกะลีอพอสตลของครัมงะควาบันเตียบยพีหัตโตกุมโนกะตากะจิงเป็นบัพติสหัตโตกุมโนตะกะจิงเป็นเอ็มงะละเนเอ็มบันเลยชเบงฮะบางฮัมปัดชมละเป็นบัพติสงะปัดชมละกะลากะบมดไบเบิลก็อองพิมละบันรุงชเบงวัดตังบันโยอีรูพิมละกันเมาบายกันนี่ฮักกอสเปรุยานิสไลเลนองกระคดกับไลกองอุชิสุเลยทูบอลองเขาชิชาองเขามีเล็มดาคาปัดโยปริวลาบันโยอีกับฮิมาเบลละดอกพิมชมละคาปัดกับละคานกระโดกลงกระโดเห็นไรกับละคานมันซิมกลงมันซิมอย่างงั้นละคาได้ยินไม่ปาชกประเทศบัดคมตางอิมงชงสะกประเทศและดังกว่าบัดเลยชบังงได้บัดโยบัดอีกจิงขาบัดนาเบลหมดนักตีนูเบลงได้บัดเปรียงงได้บัดกล้ากับหมดนักปอบจงบัดได้บัดเป็นบัพติสยังฮักอมจงจิเป็นบัพติสบัดตางได้จิงขาบัดคมตาละขาบัดยังชบังพี่ตอนนี้พี่ปัดขาบัดcompare pilong uba duk nu barispa ni uba temen ni usamlau ni ukro ni ubarit compare klet lu dikta baro penting na tang ar lakai pi che ko pertai kani ka ba lakha pinam na ban yo shabaneng don kam ban khapat ya pino man sim jo blai bat na ka na ka jing khapat sa jasin kata ka dei ka jing kha dei hang ni bagai per kar kom yalap jong ki riuniam bat ka jialap ka jong Jesus Christ ki riuniam ki ong kum no ki ong pidei ban pendem ya ki an jong ka hukum pidei ban le ocher pidei ya ka ban pendem ya kani ai ka dau ka baptisma jo pi jinglong riu khod nang ta balakai pi dei mei pa ka balang nang ta pin le ya kani pin duai kum ni nang ta pin long riu ngai kum ta ter bat ka ta ka dei ka jing panya ya kaniam niam ka mod ayu ka niam ka bamod ka don ka rule ka an ya ka bau priu dei ban bud ban le ban pendem ya ka bat kata ka long ka jing pendem ya ka niam na mar ka niam u priu u pendem ya ka menta don bud ba kitung priu beli suma kitung ki wa na mar ka niam don ki priu ki ba le suma ki wa kang tei bat wat ikitu ki ba rius pa ba jong ka India bat kitu ki ba start ba jong ka India ki lai ban suma ko wa kangga namar ka ngai ja ka niam jo ki kam nang la ban sum ka tanang khoi ka pop kam nang la ban sum nang khoi ka pop kata ka dei ka ching ngai jong ka niam ki don ki rukom ba per Henry nga kwa ban ya tui pi ba jisu ba wan jeng pertai shom wan ya lap niam shom ong kanere ka niam jonga uong an sengya ka balang jonga haloru ne umausiang balang ka mod ka niam balang ka mod ka met kata ka met ka dei ka baim ka niam ka dei ka rukom ka dustur Henry ka balang ka dei ka met ka baki ka batray ka bable ya ka dei ka mon ka jo play but konta hagata ka nong rim ka ba jisu ulapan scam
Upriu un yo ban ngai. Upriu un ya jaka. Bat komta un yo ia kata den ma de gadau. Ka jingalap ka baning kong bau jisu ya lap ong. To kala ka bomot na bagi ma ki baneng kalajan. Kala ka bomot na bagi ma ki baneng kalajan. Ka bomot da upriu la kala bomot ka himau play ka wan ka don ujo. Bagata ka dei ka balang ka medu kres. Kam dei shu ka niam ka rukam. Na kwa ban ye tu ye pi ngala wan na ka niam ten rai ka bai mei pa jong ai la pen he pen san. Ha ka niam jong i ka kinya nang tangi kriam nang tangi chat peleng king kan kau nang tangi kan spai nang tangi ot ikis ear nang tangi pe yo sopet yo ear nang tangi ot sio blang nang tangi pe kum no galong ki kriam ba ki kinya ba ki ba kum ki tangi la le bon snap Henry onda ba ki le shem ya ka tanga jingai ba shishau Jesus Christ bau Jesu wan ombangan le ya ka nono bangan yo hok Henry bangan sungai jau kaniam ka hikai ban le salong upriu bakut kisuan ban hikai wang ngai tepin salong kut ka jingle bat ka jingai hakaniam ka don ka dustur ka jingle bat kita kam ki balado upriu mla ban le kamun umla ban yo ya kata ka baumut lada umla ban le umla ban long riu kut kan balang ban ka bau Jesu ya lap galong bau dai ban sungai hau Jesu belayap bau belami pan banda kata ka jingai un kongo ya ka ktinu belai banda kata un long uriu kut da kata ka jingai hau Jesu un penla ya un long uriu kut un long un penjanai ban un yo ka beneng da ka jingai tenga ya lap ya pi ni ka por ba pin ngai ba pin ngai tego ong biang kum ni kon ka besau ko ong kum ni Nicodemus unede unong sensyar jong kijiu ude bastan ba uong u ai kum no la ban kayo briu habau le temen ula ban sun pat chaga kpo ka kami jo u ban kayo ka jing skong tu jo briu ko long kapat ka mon rung biang ka kpo ka kami la temen nang ta sa ka biang Yesu ang balay ba mem skong tu kat ma meu nong hikai jo kijiu kat ma meu riu sai an jong ka ktin jong ka hukum balay mem skong tu ya kata u Jesu hat kot besanong Jesu la ya tu chicha ngong ami lem da kai o priu na ka but no men sim la lei shepo ka himau play ngamong ya me ban kabiang in me pa la ne ban rung biang shepo ka kami ngong kaya me na gom kaya me no men sim bakut hakani ka shnong ru on da bilang ngai la pediang yo Jesu ngin sepen baptis ya pi ka namar ka jingai au Jesu bar ka jing pen baptis hagong jo ka jing pen baptis ka jingai jo men sim bakut ka dei ka nongrim play ya ka balabu haga balang bagadei banle way un play lagi pop show try Jesu way un yo ji pen baptis ban yo ma bi ki pop way un yo diang ki jing ai jo men sim bakut ka ta ka dei ka an play kam dei ka an niam kam dei ka an briu ka dei ka an jo play bau tau ba kongu ban le ya ka un yo ki jing penem para long bein ka day bat ka beneng wat nam buteng wat namong sandriu benai sesan benai sar benai sayepe la dep gani ka kam sagani ka kam la dep gani sagani namar kan poi ka por ba phim la ban tep ka ek ban chia la shai namar ka por ka yap im jo phi jo nga ka shong ka ktiu blai kam dei setia ka ktiu ksui kam dei ka ktiu nong ai ksui je do mentor kumbadon we priu uwan pang udai we bangai utaru nang tau bangai ulem no udanu ko udanu paraja upo hospital hapo woodland nang tagi khot yang abanduai ngalale utau lawan singa wang pastor hatola se banai kso yo priu belangai ngong mano bong namar ki ong yin bau pangso yu ne paraja nga upangso ngong mano ban yo to nang no bishem ka Bible bala ban ai ksu yo breu
klem dau Jeremiah ong haktin blegong onom la ban ai ksui klem dau onom la wat yai kun sier jong paramarjan jong piru pimla ban peniap klem dau yai kun sier meta gemut wat new driver banya hani ke kali jong pi haba yai ki sier yai ki blang yai ki jingri hang tu onom la ban shiyu klem dau lai setang dalam speed balat ban ya ban im la ban juteng ko le teng ko henry kat bau dang yo I wa ban control namar la ban shuyu ye kunsia ra surak la ban chupaniap ye kunsia ra plau la ban shuyu le ne paniap ye kunsia ra bai kiu haying jo pi ban shutit ban paniap no la da ye kimrat pim la ban paniap la da ye kitei kimrat kiba kini kimran kilong bakodor pitip kano kamen sim yo pi kilong bakodor onam don kano so you cray ubalaban shule jubor kadai tangapi lada pingai bok so you shong ying jo pi ukso yunwan lada pingai menta kamin ukso yunwan uneu breun chia kum tamta lada pingai kan chia shisha lada pingai kanam chia lada pimenjur ong jam hallelujah namar ka shong ha ka jingai jopi ka shong ha ka ni ka jingai jopi lada pingai ban sniu pingai ban fail pingai ba kan jot pingai ba pin sharam lada pingai ba pin klein how dry lada pingai ba kan bha lada pingai pin man bha how dry kam tama ba bilangai yau jisu kan chia shisha Tugin ong amen. Kata kadai kachingai ken mau dan ki kemi ki batang sulet dekat kun ka kun sau ka kun miau. Kren ye kun tu kun ci sandala he kren ci kren im ko muksau. Im ko miau itrut ye kemi pa ban kom ta ter. Wan nom kren thalai laga sintur laga tin wan ngai thala ya ganu ya galenti ka badai kamtam ka bible gong la do drive do nagaliang jopi next is nong rom pralanon kot alai away gong la do try u do nagaliang jopi way bala ban yang yele percaya pi tongin ong lang ye gani la do drive do nagaliang jonga way ban yang yele percaya nga Hani ke Bible ke YouTube Artli lada pim kapan tang ban yo I ki mau play pinom la ban yo I kabar lamda kapan pinom la ban rung sepok ke hima tang ban yo I ru tang ban rung lelei kabae ban yo rung ban yo I ban yo rung kapan nag no man sim bat kala kabomod kumno kala kabomod menta dah bila kala kabomod pen baptis ya pi ko dalam pen baptis ya pi bin yo pdiang yo mensim bakod adalah yo pdiang mensim bakod hanta bilong ki kono blai kata kadai ka syap kata kadai ka tikat ban lai syabeneng kata kadai ka nongrim blai kabadia lam ya pi syabeneng badai alor kadai ka nongrim bagi tuan kamban pdiang yau jisu hakani Khubor hakani ke ialap ban bangin skau tu ya ke ching penim ko jo try play ulle is AFP ban pli ke ching mo berkat jo pi ban bapin yo ya kata ka chingan lembiang se ke gospel jo Marcus kan riu lenong okay kat khot ka babut ka bakan riu gong tiu jo bangai ban yo pen baptist on penim Henry yo ta ubom ngai on penram hang ni ke Bible la ya tu lepa utau bangai pen baptist on penim ubom ngai ularem lupa ubom ngai tre ban pen baptist ru ban tre ru ban ngai ban yo ta la rem lupa dalayam Wan nom lej banong o new lej hatwar jo blay o namar baule kumta Bible kong ka sedep jot ka je ka hok la dei jo briu ka dei ka sedep jot ka manu blay lada ngim yo ka hok blay baro ki ching la hok jongi kalong ka sedep jot ka manu blay mada ka dau
thong ngay hau Giêsu lada phim ngay lapan rem lada phim ngay lapan san kadai tang kata kalenti ho oi bat em yes and no kabayong bat kabali om don bun kentin om don plidar ban yasa hau kmat ublay om don mano bala ban kren syapang kani banong ngam tip ngalong kumta em den ma de dau play hukum makeleng ban ialap ya ke gospel bagi breu ken yo ngau ya kani bon da ki yenga kmat jing bishar jo play ken nom la shu ban ai dau Namar ya kata ke Khubor la ya tu syaki badai ban kala bamut tu kala ubadai ban plai ki pop tu pla ubadai ban im tu mai tu im ubadai ban im khoi tu im khod ubadai ban yai pe tu yai pe utau bala kedor ki khosi un pen pe no bla kariap ki kti un ra sijrong utau ba kedor uban khod un pe ban kata ke dai ke jingem lem kumta Paro kabang ile kamdon cingkermen hagata gasngi kabenta kababut kanriu le nong gad khot kabakhanyo ko ong kumne Jisu ang kini kidak ro kin bot ing tagi bangay haga kerteng jonga kin ya beno ikiksud kamot haga kerteng u Jisu beno ikiksud lada don kadono ke cingpang di sitom ke cinge ke cing khanglat khanglenti ke cing ong ki wei ba kumta kumni duai kerte u Jisu duai swaban mi na ying duai dalawan na ying duai halanti duai onga kerte u Jisu pilai ban tho exam duai kerte u Jisu pilai ban thung kwai thung tempo la ne ban le trailik ta duai kerte u Jisu pi mi na ying ban le chi shalom duai pi shonga kali la ne pi troi bikta pi kiwa dik pi ya al madan duai kerte u Jisu bagi ksoi ki krei ki namla ban le don bor namar ka Bible ong be ki ksoi haga kerteng jonga ong Jisu kaba arang ne ong Jisu kumno kin kren ki tali batamai kren ki tali batamai haki tali ban kren shandere bo koloro yandara ba kalara ba shende oh blessed be the name of the Lord ikren ki way ban ki tali out trying it why nang takin rano ikip sen bat kita ikip sen pin rano ikip sen kamot la dau setan udon nang ne jaka pia ban bread no yu de jing duai jo pi ne setan un pet nang ne jaka shawai bat bagata kadai ke cingmot ke cing pelong ke cing seng ne ke jaka kadai ka lat jo ke cing be soitan be ke cing bom ngai ke cing le ran ke cing buteng paro kin ria ha ka ba paro na pi ginom song snong ga ne ke snong ba pin pedang yau Jisu pin yo ke cing penem pin yo ya ka cing palai lut pin man ba ke rep ke riang ke trei ke ta ke bela ke kitnong ba ke yeng ke sem jo pi pin yo man ba ke teng ke dau Jisu nang ta ko ong shushu lada kindi ka ege ru penyapkan nom pen sneu ye ke kata ka mot lada priu ai de ka bi ka ban lada priu top lada riam de ka nono ka ching riam lada le de ka nono ka kam ban pen sneu ban pen jot ye pi kham dau kan nom la ban kta ye pi ngamot ban ong ba pidi bi khnang kata kam dei kumne henre lada pindi ke ba sneu ka nom peniam kemot aba ki briu ki ai ye pi ki mot ye pi ban ai sneu ban le sneu ki ai o kwai tempo ki ai ya ki tu ki tiar gitar lane ki kta lane ki pan ki pirat lane ki no ki bi ki ban kabah ka ta ka ching ai jong briu lane mot ban mot sneu de kumno kan nom chia pi tang ba ban ba pi bam to duai ban ba pi di to duai wan nom bam ban yau ching bam ba sneu ki no ching bam ki kwai ki tempo ban ki shun ki bala kle lang ki pen long ki ching bang kansar ki ching sneu ka kian udrox ki kanja ban ki ta ki ching di ki tumasla ki secret ban ki piri ki ba sneu ya kamet wan nom di ya kata namar andala penlang ya kata ka ching sneu priu la ban yap kan san la neu priu la ban yo ki ching bang ki balai pojan den mari dau ka no ko bersniu wat ai kan rung ka met jopi ka dei tang ka ta ka wei kan mau ba pa yang ni ka met jopi dei tang ka ta ka wei ka jaka ba ka men sim jopi kan shom
lada ka de ka met jo pi kapang ka yam no ka men sim jo pi kan pet no nama de ka dau ka don tak ka de ka jaka kam dei kum ka wei pan ka tier ba pidang la ban bu na wei ki jaka na wei kali she wei kali pi pen kit ye ka tier kadang poi station Henry ka ni ka men sim don ka met lada pim sumar mahai ni ka met ka men sim jo pi ka shong tanga ka ni ka wei ka met but lada ka ni ka met jo pi ka long ka bayap kom ta ka men sim kan mi no na ni ka met na mar ba ka met jo pi long ba don kam sumar yala day hagadi e kabam wat ka sorkar kabam day ka reunion ka sorkar ka manabaw no prium day banti secret updeng chong ka dukan la dem jakapay ba na marbalayo ka tugat dem secret ka smai kunlong iki bomdi kanang persniw shushu lada ki ong baglong babha kin sha banle menhendai ki jule ki di ki bejar bos ki di bat ko bat kulong kena ki balai sim dawai ki kemi to ki ba di am to weu di dem bai kam lei on da ba ka sarkar kala wat lat kala wat jingtip bede biang ke shem ban highlight ye kani kalong ka bayap ye ki kunong ki kena ki kentai bat kom ta ka sniu shibon kam mana no bam dei shu bandi secret e jaka pai ba kam dei bong ka balang NTRC kam dei bong mga pastori henry wat ka sarkar wat ka ta ka anjo ki jingko jingkhia ka youtube ba ka tati ka jingko jingkhia daya lor ka ni ka nong rim ba pin I ya ka ba kon ka ta da ka po chu blai pis ngau tu pila ba nong ngam tu ngam tim ngam le ka ba sniu Henry pi penyap ya la ka met man ka por ka jimbam jingti ka mo pi penyap pi pasi ya ka met le jong man ka por ka lengkot ka sngi ka lengkot ka ta jo pi ka ba pim le po pi penyap riu Henry ya la de pi penyap ya la de Pipeniap yalade man kapor jakaba pidei ban imchi prapos nem pi imno shwa gata kapor namar bahaga taga dei ke ching peniap yalade Bible ke yotu abaga kami kapun ye kon longa kapo kam dei ban bam ban di igine ki kenja ching di ban kenja ching bam besneu bat kini ki secret ki duma ke baro namar baro ka ba kani ka kami ka bam ka rum shay do ki khon bag do ki khon ki khate no ya karta joki ka khate kani kala sham dai na mar ka tau ngoong ang ni ka Bible kong lada kindi ke giru ba paniap ka nam pensniw ki kain kamot ba pinle khanang kamot ba bin bam bin di kini ki balas ni lupa kabamot la da don ka no ka jing le tan ka jing le jubor ka jing le top ka jing wat lat ban le bam dai ya pi wat ya ka bas ni ru ka nam la ban chia namar pila dua ya kerteng Jesu namar pila ngajau Jesu namar ba pila shania haga ktin ka jo blai shushu ka ktin blai ka angkum nei kanom pensniw ye ki kin bu ye ki kti bapang kita kin yo kia kti num blai ge tu bag de ban bukti bapang ki bapang kin yo kia bar ka ongro si ti show u Jacob ka ong la danu no bapang tu khodu temen besan barun duai barun plano ile ka pop balado la le pop plano ke pop bondu pen kia yo Haga kum ka ni kapor dan kamban kalaba mod pai show try in the way ke chimpan kia kan wan ni bukti ya pi haga kerteng ka do try nam ta kot ka kandai kum da teu Jesu hadin baula kren ye ki la pediang soi sebeneng bat ula shong se ka manu blai kite ba kila mino kila ya lap ka leng sodong u try ru la trailem baula pen scam ye ka daga ktin da gidak ki babod amen Amen, hallelujah. Tungin ong amen. Glay pen scam ye ki kamba kin jia. Men sim jo try udon hagani ka jingiaseng. Udon hagani ka por, udon hagani ka kaleman. Kabangin don kam ban sngoto. Bau tau bangai ka kamba jo try kan jia. Pidon kam ban ngai bau Jesu la ban ma bi ki pop jupi pidai ban ngai ban ply yo Jesu shiki way pat pidai ban trade la pi long kristan ban pat yo
pimpat yolat ban pen imi goi pa men sim kodor pidang rem hak madu blay pidang long kitnat bom seso pihaban kala bomot ban yap klem ka mensim bakodor kadai ke jing pan jing kane ka baga Bible ko ong lada pila tip bau new brew un yap un poi shadu jok lada pila tip bagi jing bisharu play kan chia lada pim maham yo tau brew lada pim yo tu yo tau brew lada pim yo tu ide ka shnong ya ka ei ka ban sa chia habala ya tip ba kata ka jing yap kan chia lada pim yo tu uta kane ubreu unia bagapop utau boman unia bagapop lada me yo I utau boman ule ikapop mem yo tu mem yo slok mem pla yo jisu lada mem pla utau boman unia bagapop henry kasnam jungu ngan pan naga kti jome namar ba me snap mamam namar ba me yotu namar ba me kempla ya laga ying ga sem mem pla ya kita ki briu ki poman mem yotu kom daga snam joking an pa naga kti jome henry la da mela yotu yaki bat kim tre bat kalaba bot asnam joking gala like no naga kti jome kite kenya bagapop tambai ke jimisharu blay nangi kaladu no blay unam penhap chu iga snam joki aga kti joge para long ba in akwa ban om day tang babi kalaba mot namar kapop henday tu kalaba mot lada pim ju yalap ya no lada pim ju playo jisu ya no lada pim ju call pim telefon ya no lada pim ju le yes lock briu mano lada pim ju le jingiaseng lap mano kalaka mot namar pi hamban le pi hamban kershan ya ke jingiaseng yalap pi hamban ai pi hamban duai ki briu pi hamban yes lock namar katakan long kababin pen im ya la kamen sem bar komta kanjia lada pila jule to nang yai le ya ka babi nang job ju santelen chipoutelen arpoutelen uplay nang ai nang kerko bar kata ka dei ke chingkhot agane ka por bar ka bakut jong ka khubor kalong ka jingphah o Jesus Christ ba way briu dei ban yonget way ke chaka dei ban ply o Jesus Kejing pau Jisu kalong ban kala kabamot ban yo ye kejing pen baptis ban yo diang yo ban sim bakut namaru tau bam syom la kala kabamot bam syom la khapat umla watang ban yo I kabeneng ban umla ru ban rung cepo joka kene kene kejing khot ban ka dondu ka khubor hasiteng ye kabalayatu agar teng Jisu pin be no iksud pin keren kita libat temai agar tahu Yesus pin rano ikut sen agar tahu Yesus pin tiga geng bayam kan nampak snew ya pi agar tahu Yesus pin bukti bapang bagi bapang kin yo kia agar tahu jom Yesus pin ya lap bagi kamba kin dia kan nega dega khubor ke basyai bah ke bom don kamban batai ubalik school laban sautu Henry bapin sautu kamba ya ka tungai ya kan nega ketien one show Yesus one shakata Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord.